Your Grace, Most Reverend Victor Lyngdoh, Reverend Father Richard Majaw, and Father Pais Shadat, the Episcopal Vicars, Father Chimre Shylla, the Chancellor, Father Pynshai Lyngdoh, the Financial Administrator, Father Rista Malniang, the Parish Priest of Cathedral Parish, Ministers, members of the State Legislative Assembly and District Council, Provincials, Major Superiors, dear fathers, sisters, brothers, and my dear people of God. Today, we begin the ninth year journey towards the year 2034, which will be the centenary year of the elevation of Shillong to the status of a diocese in the year 1934. And the fourth year journey towards the Diamond Jubilee of Shillong being elevated as an archdiocese, which will be celebrated in the year 2029. In these years, we recognize that as a community, we have been transformed into becoming God's temple, as we heard in the second reading. The molding of our community into becoming a living temple of God has been the fruit of a collective endeavor and the spirit of communion built upon the foundation laid by generation of faithful servants of the gospel. We truly recognize what Saint Paul further says, that there have been those who laid the foundation and others building upon that foundation. In this long history, we gratefully acknowledge and the profound legacy of faith, hard work, and dedication of countless individuals who built us to become the living temple of God and the dwelling place of the Holy Spirit as a community, as individuals, and as families. At different levels of our existence, we are transformed to be a living temple, a place where God's presence dwells, where His peace reigns and His light shines. As God's temple and the dwelling place of the Holy Spirit, we are preserved in our sanctity, we are kept faithful, and we are strengthened to live our call to holiness because of the one foundation, who is Christ, as reminded by Saint Paul in the second reading. Our celebration of the Holy Eucharist today is our turn towards Christ, who is our one foundation. Our faith tells us that it is from the side of Christ, the true temple, flowed blood and water, John chapter 19, verse 34, symbols of the Eucharist and baptism. From him, the new temple, flows the life-giving stream of salvation. Christ, who is present in the Holy Eucharist, is the life-giving water flowing beneath the threshold of the temple of God. He is the water that empties itself into the sea of our humanity. He is the water that makes fresh the salt waters of our human bitterness and corruption, desolation and barrenness. He is the water that makes us bear fruit of every kind. When we receive Christ in the Holy Eucharist, and particularly today, when we carry the Eucharist through our streets, the vision of Prophet Ezekiel is brought to life again. The living water flows from the heart of the temple, Jesus in the Eucharist, bringing renewal and life to our families, our parishes, our city, and our land. In the Gospel, Jesus enters the temple of Jerusalem, ba kumba ngi la ïoh jingkyrkhu, ngin sam lem ïa kajuh ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Ka jingaiei U Blei ka dei ban tuid lyngba jong ngi sha kiwei pat. Da kaba ngi wanrah ïa ka jingpynkhiah ha ki ïing ki sem kiba pait ba pra. Da kaba ngi ai ba jingim bathymmai ha kito kiba shah teh mraw ha u drok bad ka jingdih basniew. Da kaba ngi ai mynsiem ïa kito kiba sngew marwei bad kiba duh jingkyrmen. Bad da kaba ngi wanrah ïa ka jingmap bad ka jinglong kawei ha ka imlang sahlang kaba don ïa ka jingïakap bad ka jingïashun ïapeng. La khot ïa ngi baroh ban long kum kata ka wah bah ha ka jingaiei ka jong U Blei kaba tuid lyngba jong ngi sha kiwei pat, lyngba ki kam babha, lyngba ki kam isynei, bad khamtam da kaba ngi kyrshan ïa kiba duk kiba toi bad kiba shah ïehnohbeiñ. Ha ka jingpule ba ar mynta ka sngi, Paulus u pynkynmaw ïa ngi ba ngi long ka tempel jong U Blei, bad ba U Mynsiem Bakhuid u shong u sah bad ngi. Ka dei ka para bangeit, ka dei ka kyntien kaba don jingmut shibun na ka bynta jong ngi. U Blei um shong um sah tang ha ka ïing mane ba la shna da ki maw, hynrei ha ngi iwei pa iwei kiba la ïoh ïa ka baptisma bakhuid. Ka balang ka dei ki paid riewngeit ba la tei ha ka nongrim ba skhem ba dei hi U Trai Jisu Khrist. U Paulus u pynkynmaw ïa ngi ba lada uno uno u pynkyrsih ïa kane ka tempel jong U Blei, U Blei un sa pynjot ïa u. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ïa ka burom ka iktiar jong ka jinglong tempel U Blei. Ngi dei ban burom ïa la ka jong ka met, ka mynsiem, ba ngi dei ban burom ïa kiwei. Ngi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Ngim dei ban pynjot ïa lade bad ïa ka long rynïeng man rynïeng. Ngi im ha ka pyrthei ha kaba bun kiei kiei ngi pyndonkam bad ngi bret noh, use and throw culture. Ngi dei ban kynmaw ba ka long rynïeng man rynïeng jong ngi bad ka jingim jong ngi kam dei kumta. Ka dei kaba la siewspah da ka snam jong U Khrist. Ngi dei ban burom ïa la ka jong ka jingim namar ngi dei ka tempel ka jong U Blei. To ngin ym pynjot ïa la ka jong ka jingim, ma dei ka jingim jong kiwei pat, da ba kynmaw ba ma ki ruh ki long ka tempel jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka Ïukharist Bakhuid ngi pdiang ïa U Blei uba wan ban shong ban sah bad ngi. Shibit ngi sa ïaid procession kum ki tempel ba im, da kaba rah ïa U Blei uba ngi la pdiang mynta ha ka Ïukharist Bakhuid. Ka jingphuh jingphieng jong ka procession kam dei tang da ki sur jingrwai bad ka jingduwai, hynrei ka dei ruh da ka jingngeit bad ka jingïeit kaba mih na ka dohnud jong ngi bad ka jingshitrhem mynsiem jong ngi kum ki tempel jong U Blei. Ha ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u rung ha ka tempel Jerusalem ban beh noh ïa kito kiba pynkylla ïa ka ïing jong U Kpa jong u kum ka jaka ïew, da kaba u ong, ha pynpra ïa kane ka tempel bad hapoh lai sngi ngan sa tei biang ïa ka. Da kane U Jisu u thew ïa ka tempel kaba dei ka met ka jong u. Da kane U Jisu u pyni ba ka tempel ba shisha kam dei ba la tei da ki maw, hynrei ka dei ka met U Khrist ba la mihpat. Ba haba ngi pdiang ïa U Khrist ha ka Ïukharist Bakhuid, ngi ïa long kawei ka met bad U Khrist. Haba ngi ïoh bynta ha ka Mass Bakhuid, ngi rung sha kawei pat ka tempel bathymmai kaba dei U Jisu. Bad haba ngi mane ïa U Khrist ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan, ngi ïeng ha khmat ka tempel ba im ba dei U Blei hi. Haba ngi pdiang ïa U Jisu ha ka Ïukharist Bakhuid, ngi ïa long shi bynta bad kata ka tempel kaba dei ka met U Khrist ha ka pyrthei. Ka jingpynkhuid jong U Jisu ïa ka tempel ka ai jinghikai ïa ngi baroh ba U Jisu u kwah ban pynkhuid ïa ka tempel jong ngi kaba dei ka dohnud jong ngi. Ka lah ban long ba bun sien ngi thep ha ka dohnud jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi da kiei kiei kiba ngi dei da ka saiñdur ka jong U Blei, da ka jingpynshoi kiba bun, da ka jingkwah baraw, da ka jingkhwan ba laiphew har rukom. Ngi ruh ngi donkam ïa ka jingpynkhuid na U Jisu. Ka jingpynkhuid U Jisu ïa ka tempel ka hikai ïa ngi ba lada ka jingbamsap ka dei ka jingpang jong ngi, ka Ïukharist Bakhuid ka dei ka dawai na ka bynta ka jingleh hok. Ba lada ka jingïapait ka dei ka jingpang jong ngi, ka Ïukharist Bakhuid ka dei ka dawai na ka bynta ka jingïalong kawei. Ba lada ka jingsngewduh mynsiem bad sngewduh jingkyrmen ka dei ka jingpang jong ngi, ka Ïukharist Bakhuid ka dei ka dawai na ka bynta ka jingkyrmen jong ngi. Ba lada ka jingpynjulor ïa ka mei mariang ka dei ka jingpang jong ngi, ka Ïukharist Bakhuid ka hikai ïa ngi ban ïeit bad ban burom ïa ka jingthaw jong U Blei. Man ki por ba ngi pdiang ïa ka Ïukharist Bakhuid, U Khrist u ong ha ngi, Phi long ka met jong nga. Khie leit ban pyni ïa ka jingdon jong nga ha ka pyrthei. You are my body. Go, be my presence in the world. La khot ïa ngi baroh, ym ban shu mane ïa U Jisu ha ka tabernacle, hynrei ban rah ha ki lynti ki syngkien bad ha ka pyrthei, da ki kam jong ngi, da ka jingleh isynei jong ngi, bad da ka jingshlur jong ngi ban ïeng na ka bynta ka hok bad ka jingshisha. Ka jingngeit ka dei ban ïalam ïa ngi na ka duwan sha ka pyrthei. U Pope Francis bakhuid u ong, ka Eukharist ka tei ïa ka balang, bad ka balang ka pynlong ïa ka Eukharist. The Eucharist builds the church, and the church makes the Eucharist. Para bangeit ba ïeit baroh, shibit U Jisu u sa ïaid sawdong kane ka shnong Laitumkhrah, u khot u wer ïa nga bad ïa phi baroh. Phin ailad ba ka jingaiei jong nga kan tuid ha ka dohnud bad ka jingim jong phi? Phin ailad ba ka jingaiei jong nga kin pynthymmai ïa ki ïing ki sem jong phi? U khot ïa phi ki khun samla ban bteng ïa ka jingaiei ka jong U Blei, da kaba phi long ki atiar jong ka jingïatylli, ka jingkyrmen bad ka jingjop ïa ka jingsniew. U khot ïa phi ki nongïalam ban shakri da ka hok bad da ka jingsngewrit. U khot ïa phi ki kmie ki kpa ban pynlong ïa ki ïing ki sem jong phi ka templ jong ka jingïeit, ka templ jong ka jingmap bad ka templ jong ka jingsuk. Bad u khot ïa ngi baroh ki paid ki jong U Blei ba ngin long ki missionary jong ka jingkyrmen sha kiwei pat. Lada ngin shahshkor ïa kane ka jingkhot jong u na ka dohnud jong U Khrist uba dei ka templ ba im, kan tuid ka wahbah jong ka jingaiei sha ngi baroh. Para bangeit ba ïeit baroh, kaba ngi puson ïa ka jingpule mynta ka sngi, to ngin kynmaw ba ka balang ka dei ban long ka tyllong jong ka jingaiei ha ka imlang sahlang. Ha kane ka por ba bun ki briew ki sngew tyrkhong ha ka jingim mynsiem bad ki sngew kulmar jingmut, to ngin long ka atiar jong ka jingkyrmen. Haba ngi leit ban jngoh bad ban duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, haba ngi duwai ban ïa map markylliang, haba ngi ïarap ïa kiba duk ba kyrduh, ka wahduid jingaiei U Blei ka tuid sha ka pyrthei bad sha kiwei pat lyngba jong ngi. Haba ha ki ïing ki sem jong ngi ngi ïa duwai lang, haba ki khun samla ki im ha ka jingim babha, haba ki kynhun bapher bapher ha ka balang ki trei na ka bynta ka jingïalong kawei, ka templ jong U Blei ka phyrnai biang da ka burom. Ka Eukharist bakhuid kam dei ka jingmane ïa U Blei marwei, hynrei ka dei ban ïalam ïa ngi sha ka mission, ba ka mission jong ngi ka dei ban long ki atiar jong ka jingaiei jong U Blei sha kiwei pat. Ha une u snem Jubili jong ka jingkyrmen, shuwa ba ngi pynkut ïa une u snem, kawei na ki kam mission kaba ngi lah ban leh sha kiwei pat ka dei ban long ka jingkyrmen sha kiwei pat. Ngi dang shu dep rakhe ka Sngi U Trai Mission, bad ka phang ba la ai ha ngi ha ka Sngi U Trai Mission ka dei Missionaries of Hope Among the People, ban long ki missionary jong ka jingkyrmen hapdeng jong kiwei pat. To ngin long ki atiar jong U Blei kiba ai jingkyrmen ïa kiwei pat. Ngin pynduh noh ïa ka jingmlien basniew ban pynduh mynsiem ïa kiwei pat da ki ktien bad da ki kam. Ngin bret noh ïa ka jingbishni, ngin bret noh ïa ka jingkren sniew ïa kiwei pat. Hynrei ngin kmen haba kiwei ki kiew shakhmat ha ka jingim babha jong ki. Ngin ai mynsiem markylliang kum ki pilgrim jong ka jingkyrmen. Namar ka jingkyrmen kan ym pynbabe ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. For our Holy Father, Pope Leo XIV, Archbishop Victor Lyngdoh, Auxiliary Bishop Bernard Laloo, and the College of Bishops, we pray that our Lord Jesus Christ, who has chosen them, may guide and enlighten them to shepherd his church and its flock with wisdom and kindness. in keeping with the teachings of Christ and the traditions of the Church. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Namar kata ko Trai, katba ngi pynmynta ïa ka jingshah shitom ba pyllait im jong u Khun jong me, ïa ka jingmihpat ba don burom jong u, bad ïa ka jingkiew jong u sha bneng, bad ruh kaba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingwan biang jong u, ngi tyrwa sngewnguh ha me ïa kane ka jingkñia kaba khuid bad To pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut ha me, khnang ba ngin ïoh ïa ka nongpynteng lem bad ki bla jied jong me. Kyrpang eh ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, ryngkat bad u Joseph bakhuid, kurim jong ka, lem bad ki apostol bakhuid bad ki martir bakhraw, ryngkat bad ki riewkhuid baroh kiba ngi shaniah ban ïoh jingïarap na ka bynta ka jingïasaid. Ngi kyrpad ko Trai, to ai ba une u jingkñia jingpynïasuk jong ngi un pynroi ka suk ka saiñ bad ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. To sngewbha ban pynskhem ka jingngeit bad ka jingïeit ïa ka Balang Pilgrim hangne ha sla pyrthei, ryngkat bad u shakri jong me, u Leo ba-14, u Kpa bakhuid jong ngi. Ïa ki hynmen para jong ngi shynrang bad kynthei kiba la khlad noh, bad ïa kito baroh kiba la pynsngewbha ïa me shuwa ba kin khlad na kane ka jingim. To pdiang ïa ki da ka jingïeit sha ka hima jong me, hangta ngi kyrmen ban don bad ngin ïahun lang da ka burom jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi, da uba theh sei ha ka pyrthei ïa baroh ki jingbha. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien U Blei, ngin nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me, ha ka bneng kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi, kaba baroh ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki nongpynïaid jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba ïashem ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingmynshuwa. Hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ïa ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh. Kaba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka hima, ka jong me ka power, ka burom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me, bad da ka jingsbun jong me, Trai, ka jingsuk ba jingïatylli kawei kum ka mon jong me, me ba im bad ba synshar junom la junom. Ka jingsuk jong U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Pynpaw jingsuk da kaba ïanguh markylliang. Ko Kynrad, ba la shong hok bad ba rung hapoh ïing jong nga, dei shong ha ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. La kyrpad ïa ki paid ïingdeng baroh ba kin neh ha ki jaka jong ki, ki phadar ryngkat lang bad ki volunteer kin sa wan sha ba don ma phi. Na i kot lyngkdop ngin shim ka nombar jingduwai kaba 24. Na ka lynti bneng ka nombar 197. 197.